Tungin nyebut ya ke jinghikai jong sarkar, tungin bot ya ke jing ong jong kishnong githau. Berngim dai ban penkanya kita ki an, ki kanon ke ba, u bleu labo leng ba ke nong elam ki jongi. Ngapriang sobhaya pipat baro kinong ped syagane ka channel ethos talks. Ngangit pinso ya haban nga banong baki online service ki baki balang ki penlong hagane kisngi kalalong shisha ka jing myntoi ka bakrao. Mdai tang kata don ki Bible study ka baki syakri jong boleh kishim kata kalong ka jing myntoi ka bakrao yang ni habangi page hagi TV, ni page hagi YouTube, ni page hagi Facebook, baki wai pat ki social media. Teman-teman ka jingkeli kalong lada kini ki online program kilong kiba myntoi ka jingkeli menta kalong hato donkam ne em balei jingiaseng pat hato dang donkam ne em ya ki jingiasenglang to mentangi nyapet balei ngedai balei sya ki jingiaseng don shibon ki dau ki bangela ban penin naga Bible balei ngedai balei sya ki jingiasenglang kabening kong kalong kanuksa jong Jesus Christ ubolong utrai ujongi nado bo dangret hado unda let no nangkani ka perthai uju smart ban let testa sha ka jingiasenglang bar sha ka yeng ka jong utrai pinpuli kata naga gospel ka jong Lucas kala nong ka baksao ka dekhot ka bakhan riu hang to la ongkum ne nang tahu Jisu la lech Nazaret haga bala penhe pensan u bad haga sngi sabaton ula lech ka sinagog kumba julong ula yang ban puli ya ki jing tho bakhot timenta ka jing kali kalong lara u Jisu u lech ka jing yaseng tekano tam yangi balai ngam dai ban lech ngedai ban lech testa sha ka jing yaseng Kenang bangila bansan yal de how dry. Nang ta syu sa ka waipat ka daw balai ngedai ban let sya jingiasenglang kalong namar ba ki Kristan ke banengkong ru. Ki Kristan ke banengkong ru ki ju let sya jingiaseng. Don shibun ke bentana khtien jong blai ban pen i haringan pen i hang de kapor tang ka wai ka dekhot. Kata kalong na ki Kam Ki Apostol kal nong ka ba ar ka dekhot ka ba sau pho wei hado ka dekhot ka ba sau pho ar ki ba bon na ki langet ya ka khubor jong u balapan baptis ya ki bad kumba lai hajar ngut ki brio la penya so sya ka kenhon ha ka tagasngi ke la penlut ya ka por jong ki ha ka ba yo jinghikai na ki apostol ha ka ba yeshim mentah ka jing selok bad ha ka ba ya ai lem bad ha ka jing ya bam lang bad ha ki jing duai kata kalong ka jing le jong itu Kristan ke banengkong ki ya seng lang ki ya lum lang ki ya rai lang ki ya bam lang bad ki le ki ai baro naga benta ka buram jong ublei kata kalong ka jing ya seng lang jong ki Kristan ke banengkong telada ki Kristan ke banengkong ki ya seng lang kumta kanotam ya phi bad yanga ngede ban latesta sha ki jing ya seng nang dapat ka daw ka balai ngedai ban lech sya ka jingiasenglang phila ban lap ya kata na ka shithi sya ki Hebru kala nong ka ba shipho ka khot ka ba arphusan ka ba ai hangi ya ka hukum bangin lech jingiaseng to sngap ngan pule menta wat ai bangin eno ya ka jing belien ban ya senglang kumbadon kibalale penban to kin penslur uwei ya uwei pat kham tam haba phiyo i bagasngi utrai kalanang jan kata kalong ka hukum banggim dai ban eno ya ke jingiasenglang kumbadon ki bajule para bangai ladon mano bom jule jingseng penslur yaki ong hadien jongane ka lockdown khile jingiaseng no phi habale jingiaseng kadon ka jingger khu ka jong ublei nak ta ka daw ka tien jong ublei kada ai sendon da ka hukum
Nama deha ka bangi leit sya ka jingiaseng ngiyok ban ya sngaw ya ting ka jong Balei ngiyok ban ya ruai lang bar ki para bangai ngiyok ban ya duai lang ban ngiyok man sem shisha ha bangi leit sya ka yeng ka jong Balei namar Balei ong ka ting ka jong Balei hang de namar ba ka sngi jong utrai kalan hang jan ka sngi jong utrai hang de ka mut ka ka jingwan asien ka jong Jesus Christ kala kham jan ban ya ka pamenswa sakawai pan ka bangi dai ban pej nang ne Balei nge dai ban leit sya ka jingiaseng kalong namar ba ka jingkular ka jong Jesus Christ ba utrai jong yu Jesus Christ ula kular dalade uong ba haba ar ne laingut phia senglang hagagerteng ka jonga hakmi ngan don rengkat lembat phi kata phinlap na gospel ka jong Matthias kalanong ka ba khat phra ka khot ka ba ar phau kata pat ka mut bo Jesus unam don rengkat bat phi bat nga habangi duai marwei kamut bo unam don rengkat bat ngi habangi puli ya khting ka jong Balei marwei ka jing tmu hang ni habo Jisu wang kalong ba usngop ha haba maphi bat manga ni kieu sya ke jingiaseng ni leit sya ke jingiasenglang ngasotonat kan ka ktien khasi laong ka balang mshim ong ka bamarwei laong ka balang nama deha ka balang bangilaban mat syu ya ka jing don kad ka jong Jesus Christ shumodor phila ramdan balang kan long kumno phina ta ka dau ni don kam kain ya ka jing jingsenglang ka jing pen slur lang iwei pat nang ta ka dau ka basant Balei nge dei ban leit sya ka jingiasenglang namar Balei bangin yo ya ka jing hem mensim ka kitab Eklesiastis kala nong ka basaw ka khot bakhandai hadu shipho sngap hangan puli ya ka ne ka ktien ka jong Balei arngot ki khamba banya ka ba marwei namar rengkat lang kila ban trai khamba shibon Lada wei na ki ukeland wei pat ula ban khlie joj yo hare Lada uno udon marwei bar kelan kalong ka ba sangsot tam namar omdon mano ban yarap yao yaki Kristan loong bakilong ka kenhon lang brot kano ka lang brot kabala ban penlong kenhon tang marwei nang ta ka daw yang iki bangai yahu Jesus Christ loong bangilong ka kenhon ka jong Jesus Christ pi kirnga kimla ban ing tang marwei Urenga la phibu marwei hakandong uyap no hare la phibu lang ye kirenga kadon ka jing rehem hado kata-kata habang leit sya ka jingiasenglang ngi ai mensim ya kiwei pat ngi penrehem ya ka jingiaseng ngi penrehem ya ka jing duai ngi yomat syu ya ka bor ka jong Balei ya ka jing rehem habang ya don lang na ta ka daw ngi de ban leit sya ka jingiasenglang nang ta sa gawai par ka daw Balei nge dei ban leit sya ka jingiasenglang kalong namar bangin la ban pelet jingmut ngi em ha ka perthai ka ba donkam ka perthai ka ba hum ham na du jingbot jing perkhat hum ham na du ki skor hum ham na du ki khmat bar ka jing hum ham na du ka donor ka jongi re habang leit sya ka jingiasenglang ka don ka do ki jing ngop Balei ngai la de nga syam kum ne phi ba masan kiyo ha ka yeng mane masrung ha phalau hi kalong jai ka donot da shong ha po yeng mane ka don ka jing jar ka kitab sam ka ba sau phun ria go khat ba chi phau ka ongkum ne to snap jar ba to tep ba ngalong utrai tolong jar ba to tep ba ngalong utrai namar hagajing bomlong jar hagajing hum ham ngimla ban yo sngo yakasur ka jong Balei us em David vitem habaula long us em uju it pat kumunong sensyar ban kieu sya ka yeng ka jong Balei kinong sensyar kini ban kieu sya ka yeng ka jong Balei khnang ba ken la ban sensyar ba shu kini ban e ya ka jingiaseng khnang ba ken la shu ban yo sngo yakasur ka jong Balei barbanang sensyar syu yakari bat ka jai ben rio ka sam ka ba arpunyo ka de khot ka ba saw ka ong ngalapa na utrai yakane ka wei tang ka wei hi ngakwa ban shong ha ga yeng utrai baro shirta
ban sngophalla hangta ya ka jingma jong u bat ban kerpat ya ka jingalam ka jong u kumu brio ba bon kam hadu kata-kata wanga kwa bansa haga yang jong trai jiunam ngakwa ban don barbor haga jingiasenglang ong uniu se monong sensar namar bahangale jingiasenglang ngayo shushu ya ka jingsuk ngayo ya ka jingalam ka jong u Balei haga jingem ka jonga don shibon ki daw ki bangela ban penin naga Bible Balei ni dai ban lej shaki jingiasenglang haringan ais tang kawai ka daw ka bakhado haga ni ka por kebanung kong shagi nong koren kal nong ka balai ka khorek bakhan riu kong kup ni hato phimtip ba ma phi philong ka temple ka jong man siam ba khoj kata ka long ka jinghikai jong ting jong Balei ma phi bat manga ke balangai how Jesus Christ ngilong kata ka temple ka ba khoj ngilong ka temple ka ba man siam ba khoj u shong na kata ka daw habang ilet siya ka jingiasenglang ngira ya ka jingdon kan ka jong masem khoj ha ka jingem ka jongi shaki wai pat la phi ong bai philamat yau Jesus Christ ka jingem ka jong phi philong bala dhap do masem khoj let shu shu ja jingiaseng khanang bai kiwei ro khin yo ya ka jing rahem bar ka jing pen ai masim bar ka jing pen slur na ka jingem ka jong phi Haden jok ne ka lockdown lada pi palej jingseng no lada pi laju lej tista no ti shwa bangan penkut no ngadon ka wei ka jingker pat lada pi sko ba kalong ka jing myntoi ba ka jingker khu so ba ban phalem ya ka ni video shaki wei pat share sha paro barkin yo men siam kan ba ke la ban lej kiu sha ka jingiasenglang kar ba Balei wa ai lat jangi balada pi 4 subscribe so ba subscribe no Bada pin subscribe sa basa nyonru yai tu idur beje hang tu khnang ba phin yo ya ke jingtep pandang la penmi ya ki wei pat ki video ko bre shibon ya phi ma phla sha score ha ga ne ga por Balei un kar kho